Hadien ka jingud bad jingtynruh jong ki riew tymmen, ki rangbah, ki longkmie bad ki seng trei mon sngewbha bapher bapher, ïa ka jingleh klet jong ki nongïalam bad ki seng saiñ hima, ïa ki volunteer, ki longkpa bad longkmie ïakhun Hill State, kiba la theh spah, theh bor bad jaw umsyep da kaba duh jingmyntoi ïalade ban myntoi ki nongïalam, ki seng saiñ hima bad ki longdien ban wan. Mynta ka sngi ka 16 tarik Kyllalyngkot, ka seng United Democratic Party, wat la da dier por bad la poi ka aïom election, ka la leh burom bad pynkup nam da ka song pisa 5000 tyngka marwei ryngkat ka memento ïa ki 40 ngut ki briew kiba la pynnoh bhah ban ïaleh bad ban pynïoh ïa ka jylla ba pura ha u snem 1972. Katto katne ngut na kiba la ïoh burom ki long u Bah Sharaj Nongbri, A.S. Mawlong, Laksan Lyngdoh bad u Bah Pro Marwein. Ïa kane ka jingleh burom la pynkham da u Bah Metbah Lyngdoh, u shongknor ka ïing dorbar thaw aiñ ha Boyce Road, Laitumkhrah. Na ki university, na ki college, ryngkat bad phi kiba dang don ha ka met kaba koit kaba khiah, ha ka jingmut jingpyrkhat kaba dang kynmaw, nga tharai ka dei ka por ka dang biang bha ïa ngi, nga tharai. It's better late than never. But it has to be now. Ngin form vote, shuwa ba ka election ka la dep, tang dep ka election, ngi assure na ka liang ka party ba ngin leh kane. Ngi kwah ban buh on records, dei ban don da ka kot ban compile ïa ki activities baroh kaba phi don mynta. Bad balei nga ong ïa kane ka daw ka long, ngi kren ïa ka pateng kaba mynta. Ngi kren ïa ki khun samla kaba mynta. Ngam tip katno na ki khun samla na ka pateng kaba mynta ngi la sngew long serious ba haduh katta katta haba ngi kren shaphang ka Hill State Movement. Namar ngi la shu ïoh, hynrei ngim shym experience da lade. Like ma phi kiba dei ki volunteers. Ka donkam bad ka dei ka bynta ka jong ngi ba ngin sdang ban buh beit buh ryntih ha ki jingthoh kiban long ki record kiba pura. Ngi ïoh 203. Ha ka jingshisha ngi la ïoh palat ïa ka 300. Hynrei ngi la pyrshang ban screen ïa ki kyrteng baroh khoit, ngi lam ba ki don ki kyrteng ki bym dei. Da kaba ngi ïa pynlong jingmut ba katto katne ki volunteers kiba ngi tip ba ki long kiba dei ki volunteers. Ngi shem ki don sdang kumba 200 tam, 300 duna. Na kata ka daw ngi kwah ba na ka liang ka party ngi kwah ban sngewthuh shai shuh shuh. Namar da kaei kaba ngi shu ïohsngew ïa ki khana, ngi shu ïohsngew ïa ki jingkren, ngi shu ïohsngew ïa ka jingïathuh pateng ïa kata ka jingïaleh Hill State. Nga i ba ka don kaei kaei kaba don ka jingartatien khyndiat khynsoit. Ha ka por ngi ïoh ïa ka Hill State lane ka Autonomous State ha u 1970, nga dang 2 snem. Haba ngi ïoh ïa ka Hill State, ka jylla kaba pura, nga dang 4 snem. Te aïu ngan kren ma nga haba ïadei bad kata ka Hill State? Dei ma phi kein kiba ïadon bynta ha kato ka por, kiban ïasam, kiban ïathuh ïa ngi ïa kiei kiba long ki jingshisha. Hangne kein sa ong u khynnah u shu tharai, u rangbah u la tip.